Haga jing lakai League Cup final haprenga Columbus Persia eka KYNHUN mathamai jong jirut ka Los Angeles Football Club. Haba pai shikane jing lakai ka Columbus kalayo ban penkhi jar nengkong haga minit ka basau Peusan lengbau Harmendes. Henry D haga minit ka basan penyau urang lakai bakansai jong ka Los Angeles Football Club ujirut ulayo ban tap e gugul penyakhaj. Henry Hashwa ban KUT ka jing lakai kata haga minit ka khandai peu plus R ka Columbus kalayo ban tap e gugul pentam. Badia ka gol layo biang ban tap dau Harmendes. Bada haga minit ka khandai peu plus sau ka Columbus kalayo ban tap e gugul ka balai. Badai lemagi di gilai gol ka Columbus kala khor ka nam job haga dengan jing lekai badi ora ya ka nam ladu jong ka League Cup mentau snam arah jar ar peusau haga jing lekai semi final jong ka subroto cup under 15 hapdeng ka Meghalaya Persia ka Bangladesh haba pai shega dengan jing lekai ka Meghalaya kala khor ka nam job hadin magalala batlim ya ka Bangladesh da ar la ka wei baling bang dengan jing job ka Meghalaya kala yo ban RUNG shaka final jong ka subroto cup under 15 boys. Haga jing lekai Duran Cup semi-final hapring ke SHILLONG LAJONG Persia eka North East United. Haga ne ke jing lekai lawan Bansaki dagi peu hajar ngot ki paiba. Kini ki first 11 jong ke SHILLONG LAJONG. But kini ki first 11 jong ke North East United haga ne ke jing lekai. Haba pai shek ne ke jing lekai ke North East United kalayo ban penkhi jar nengkong. Tang haga minit ke bakhat lai lengbau choi. Pada haga minit ka balai peulai ka North East United kalayo biang mentap ya ka gol ka baar lengbau Algeria badai lama gini ki ar gol ka North East United ka tam haga kela step da ar lanon haba pai shaka kela mit ka jing lekai ka long mare khaj wala baro artali ki KYNHUN kila persyang ban yo penkhi jar Henry ki klem la bat penurlong badai Hashwa ban KUT ka jing lekai kata ka minit ka bakhandai peu plus sau ka North East United kalayo ban tap ya ka gol ka balai lengbau Partiv Kogoi. Badai la bagi ni gilai gol kan North East United kalala berpelim sok ya ka SHILLONG LAJONG dan laila not haga ne ka jing lekai semi final baleng bag ne ka jing job kan North East United kalayo ban RUNG shaka final jog ka Duran Cup mentau snam arah jar ar peusau.